Ka wei ka bolero next step kala sha thang hapas cha bit house hak porman step hashwa jong jing rakhe ya ka independence day kani ka kali ka badon yo number ml not san el laipra saunat ka bapen yang kala sha thang haki bruik bom ithu next step nagalyang jong Superintendent of Police jong ka iskasil sisrik ba Vivek M ulai thu ba kani kijingjia kala jia hakapor kumba lai shiteng men step hakaba kibriu kibam ithu kilawan nak skuti mat kila thang ya kani kakali nagalyang jong ki pulit kidang penlong ya kijing toket habai dei bat kani bat ban yokem ya kitu kibriu kibadon kiti Salah